Kum ka jingpynteng ïa ka Jal Mahotsav 2026 kaba la pynïaid da ka Ministry of Jal Shakti ka sorkar India, ha kaba ïadei bad ka rukom sam um bam um dih sha ki nongshong shnong kiba hap ha ka thaiñ nongkyndong lyngba ka Jal Jeevan Mission, JJM, ka tnat Public Health Engineering, PHE, ha ka 23 tarik u Lber 2026 ka la pynlong ïa ka program ban aiti pura ïa ka jingkitkhlieh ban sam um bam um dih sha ki san tylli ki shnong ba kynthup ïa ka shnong Mawkasiang, Umroh, Mawdiangdiang, Madan Saisiej, Mawlong lem bad ka Diengïong kiba hap ha Mawpat C&RD Block. Ha kane ka jingïalang kaba la pynlong ha Mawdiangdiang, New Shillong, la ïadon lang da u Bah Sosthenes Sohtun, u Myntri uba dei khmih ïa ka tnat Community and Rural Development kum u kongsan, u Bah Robert S Nongbri, Chief Engineer ka tnat PHE, u Bah Sylvester Phangboh, BDO ka Mawpat, ki sordar na kita ki san shnong lem kiwei kiwei pat. Haba ai jingkren u Myntri u la ong, ha kine ki por ki jingkylla ki wan, hynrei ha ryngkat ki jingkylla donkam ban peit bad sumar bha ïa ki tyllong um khnang ban lah ban pynneh pynsah ïa ki. Ngi donkam ïa ki awareness kiba pher bapher, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingpynsah pynneh ïa ki tyllong um lane ïa ka jingpynkhuid ïa ki tyllong um. Bad nga la ïohsngew ïa ka jingkren na i rangbah shnong jong ka Mawkasiang, iba ka jingkren ka jong i ka la wan naduh ka dohnud halor ka jingsngewkhia ka jong i ïa ka jingbym kitkhlieh lane ïa ka jingbym shimkhia ha kane ka juk kaba mynta, kaba ngi pyrkhat tang ïa ka ma lade, ngi pyrkhat tang ïa ka suk ha lade, hynrei ngim tyngkai pat na ka bynta ka lawei. Ki officers ki shimkhia ban ïarap ki trei shitom lyngba ka department PHE, nangta i BDO bad ki staff na ka office jong BDO Mawpat bad ki officers kiba don ha kylleng ka jylla ki shimkhia na ka bynta kumno ban ai jinghikai ban pynsah pynneh ïa ka mei mariang. Bad kane ka bynta kam dei ban kut tang ha ki awareness lane tang ha ka jinghikai lane tang ha ka jingshimkhlieh ka jong ki officers, ki engineers. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba kane ka pyrthei kaba ngi shong ka dei ka kamra shetja ka jong ngi. Kane ka pyrthei kaba ngi shong ka dei kaba ai jingim ïa ngi. Bad kan long kaba itynnad bad kaba kit jingmut lada ba ka jingkitkhlieh ka jong ngi iwei pa iwei ban pynsah pynneh ïa ki tyllong um lane ban ri khuid ïa ki tyllong um, ïa ki um bam um dih, kaban long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi, kaban long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Shim ha lade, shim ha lade na ka bynta ka lawei kaba ma ngi ngi kwah ban pynsah pynneh ïa ka mei mariang ka jong ngi. Ha kane ka juk kaba mynta, kumba long i BDO, ka jingkylla ha ki all round development ka bun bha, bad ryngkat ka jingkylla ha ki all round development, kita ki jingtei kiba pher bapher. Hynrei ngi donkam ha kajuh ka por ba ngin pynsah pynneh ïa ka jingkhuid jong ka mariang, ïa ka jingneh jong ki tyllong um, bad ïa ka jingkhuid ka jingsuba jong ki um bam um dih. Kano kano ka kam haba ngi leh, haba ngi leh da ka jingsngewthuh, ngi leh da ka limit lane ka jingthew, kan ym don kano kano ka jingktah na ka bynta ka mariang lane na ka bynta ka um bam um dih. Na ka liang u Bah Robert S Nongbri u la ong ba lada ym sumar ïa ki tyllong um, yn hap ban mad ïa ki jingeh kiba khraw na ka jingkyrduh um. Balei la sdang ban rakhe ïa kane ka sngi? Ka long ka jingkylli kaba ma nga ma phi ngi hap ban kylli. Ki longshuwa ki jong ngi ki la ïohi ba lada ngim leh ei ei na ka bynta ka um, kan sa wan ka pateng kaba shitom, kan sa wan ka pateng kaba khia na ka bynta ka jinglong briew man briew ka jong ngi ha ka pyrthei shityllup. Ym dei tang ha ka state ka jong ngi, ym dei tang ha ka ri ka jong ngi, hynrei ha ka pyrthei baroh kawei hi ngin mad ïa ka jingeh kaba khraw, kata ka long ka jingkyrduh um. Dei na kata ka daw ba ka UN, ka United Nations, ka la buh ïa kane ka sngi. Ha ka jingshisha ka dei mynnin ka sngi, tangba jia ryngkat ba ka dei ka Sunday, te ngi leh noh mynta ka sngi. Ki para nongshong shnong kiba ïeit ki jong nga, kane ka um kaba ngi pyndonkam kumba la mait phang la ïashem man, ka long kaba kongsan haduh katta katta. Namar khlem ka um, ma ngi iwei pa iwei ngin ym lah ban im. Hooid, khlem ka bam, hapoh shi taïew ngi dang im. Hynrei khlem ka um te, hapoh lai sngi la dkut. Te kane ka World Water Day, ka theme ka jong ka, Water and Gender, kaba mut ka um bad ka jingïadei kynthei shynrang ka jong ngi. Phi, mynta u snem ngi la ïoh ïa kane ka theme khnang ba ban pynsngewthuh ba ka um ka donkam, ym dei tang ïa ngi shynrang, ym dei tang ïa ngi shynrang ba dei um ma. Ma phi kynthei ruh phi ïa dei um hi. Te kaei ka jingmut jong kane ka theme? Ka long ba ma phi ki long kynthei, ki long kmie, ki khun samla kynthei, phi don kajuh ka right, phi don kajuh ka hok, phi don kaba kham khraw ka bynta na ka bynta kumno ban pynneh ban pynsah ïa ka um. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.